u la ong te ha ki, to khie leit ma phi ruh sha kata ka brisoh, kat kaba biang ruh ngan ai ha phi. Ki ruh ki la leit. Haba u la leit pat hamar kaba 6 baje bad kaba 9 baje, u la leh kumjuh. Haba u la leit ruh hamar kaba 11 baje, u la shem ïa kiwei pat kiba ïeng kai. Te u la ong ha ki, balei phi ïa ïeng kai hangne baroh shi sngi? Ki la ong ha u, naba ym don ba la wan wer ïa ngi. U la ong te ha ki, to khie leit ma phi ruh sha kata ka brisoh, kat kaba biang ruh phin ïoh. Ynda la jan miet te, uta u trai brisoh u la ong ha u rangbah jong u, khot ïa kita ki nongtrei, bad to ai ha ki ïa ka bainong jong ki, da sdang naduh kiba khatduh haduh kiba shuwa. Te haba ki la wan kita kiba hamar kaba 11 baje, ki la ïoh uwei uwei mar 1 suka. Hynrei haba ki la wan kita kiba mynshuwa, ki la ïamut ba kin ïoh tam. Hynrei ki ruh ki la ïoh uwei uwei mar 1 suka. Haba ki la pdiang te, ki la ïakren khñium ïa uta u trai ïing, ki ong, kine kiba khatduh ki la trei tang shi kynta, pynban me la pynïaryngkat ïa ki bad ngi, kiba la shah ïa kaba eh bad ïa kaba shit ka sngi. U te u la ïathuh bad u la ong ha uwei na ki, ko lok, ngam shym leh ka bymhok ïa me. Mem shym la ïakut shi suka bad nga? To shim ïa la ka jong, to khie leit noh ruh. Nga mon ban ai ha une ruh uba khatduh kumba ha me keiñ. Kam bit ïa nga ban leh ïa kaba nga mon da la ki jong? Ne ka khmat jong me ka long kaba sniew naba nga long uba bha? Kumta kiba khatduh kin long shuwa, bad kiba shuwa kin long khatduh keiñ. Naba ki long shibun ïa kiba la khot, hynrei khyndiat ba la jied.